Katba ka jylla baroh kawei ka dang ïakhih ban ïada ïa ka jingwan rung kyrthep jong ki mynder hapoh ka jylla bad ka jingdawa jong ki seng bhalang ban ïoh noh ïa ka ILP hapoh ka jylla ka dang rhem hapoh ka mynsiem ïeit ri jong ki khun ka Bri u Hynñiewtrep. Hynrei ha kaba kum kane ka por ruh, ki bar jylla kiba khlem kot khlem sla ki nang ïai wan bad nang ïai rung beit na ka por sha ka por lyngba ki shnong kiba don ha ki khappud. Ha kawei ka jingjia kaba ha ka shnong Jirang kaba don ha ki thaiñ Patharkhmah, uwei u khlaw jaid u la wan ïaid suwari sha kane ka shnong. Bad ki dkhot jong ki seng bhalang da ka jingpyntip jong ki katto katne ngut ki paidbah, kine ki seng bhalang kiba kynthup ïa ka seng Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, ka seng United Hynñiewtrep Movement, UHM, marmar ki la leit ban bat ïa une u briew. Ha ka jingpyrshang jong kine ki seng ban kylli bniah ïa ka tynrai jong u, une u khlaw jaid u la kam ïa lade ba u dei na ka jylla Uttar Pradesh, ha kaba u la kam ruh ba u la wan poi da kaba shu ïaid kjat naduh katei ka jylla jong u haduh ha Jirang kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District. Haba kine ki dkhot jong kine ki seng ki la pyrshang ban kylli la u don em ki kot ki sla, hynrei la lap ba u khlem don wat tang kawei ruh ka kot. Lyngba jong kane ka khubor, kine ki seng bhalang ki la kyntu ïa ka sorkar lyngba ki bor pulit ban nang peit pyrman shuh shuh kham bha ïa ka jaka rung bad ka jaka mih jong ki nongwei kiba wan na ka por sha ka por hapoh ka jylla khlem kot khlem sla.